The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma ha ka 13 tarik u Nailar 2026 u la ong ba ka sorkar kan sa ïasyllok shuwa bad ki kynhun bapher bapher halor ka projek jong ka Shree Cement bad kan sa shim ïa ka rai ynda la ïohsngew na baroh. Hadien ba ka KSU ka la ai por tang 15 sngi ïa ka sorkar ban pyndam noh ïa ka public hearing jong ka Shree Cement. Ha kaba ïadei bad ka jingtih pynjulor jong ka surok ha ka por ba la pynlong ïa ka public hearing, u Myntri Rangbah u la ïathuh ba u Deputy Commissioner u la phah tohkit bad ka sorkar ka nang ap ïa ka kaiphod. We are engaging with different organizations and looking at all the aspects. As you're aware that the other side also of the story is that there are a lot of the local people in that area, particular area, who are involved, are very much happy and have supported the industries coming in. So therefore, we have to take all stakeholders into confidence. We have to ensure that we speak to everybody. So the engagement is on, and after discussion and engagement, we will see how to proceed. An inquiry has been put up already. The Deputy Commissioner has already put up an inquiry into what is happening, so we are awaiting the reports. We'll keep all our options open. As you're aware that we have never closed our doors for any discussions. We've always believed that discussion and dialogue is the best way to move forward. And if there are any concerns, any misconceptions, or any areas of confusion, we'll be happy to discuss and clarify so that we can all move together in a positive direction. I pyrtuit ïong nga toh ka Ivan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Ivan, Ivan. Peit khon ba em kwah ba la skur ma khon. Toh em shen ne ba dang ni. Ham pynbud ïa ïong ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chna. Ki ïoh pha ïoh dai. Kong Ivan ong noh ïa ka bei Busu ïa ka ram mo toh da bun ka ram tem e tiar de ki. Oh, to kong Dana. Oh, ïa ki biu nga ni nama. Mem ki bi nama wa de. Teman em ja han. Mem stel ngam sang kiau kiau ba kau. Mem in pyrdi ïong phi ki kwah u lai ni training ko le bnai ne mata wa chna wa thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. To hikai ni suru ïa kini ki paralok. Dei wa ong. Hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai ka design man ji ïa kani ka simple design. Kani ka cheque tu e ram sorkar ma. Kam pynda thrang nga la duh mynsiem, ïa skhet o kam kwah.